Hawe ke Khynnah Skul ke badang khatlai stem ke arta kala Shah Khynnah bakala shlek bejot haki Ngut ki Nonghikai. Hakawe ke Skul pedeng jong ke Sorkar hakate ke distrik bat ikite ki runar lapen sange kam. Bat kem hapuk ki kendon baper jong ke an POCSO le thuk ki pulit hene ke singi palai. Kane ke jingja ke belapen kendit bat penmi ya ke jing bitar ke bakrau. Hapedeng ki pat ba ki belapen long ya ke je ki ka santerik udam pang. Bandawa banlek da ke bating ya ki nong lek kam sniu. Kila kenok ru ya kajing bom don syuk kajing shnganya ki Khynnah kan thai haki Skul hadin baki Ngut ki Nonghikai kila lek ya kate ka kam runar. Kane kajing ja kala pau hadin baki Nonghikai jong kate ka Skul kila lek shaying jong kate ka Khynnah hakalai tarik udam pang ban kali banyak halor kajing pep Skul jong ka balas lembha mare tiap neki kimi ki pa jong kate ka Khynnah Skul ya kajing shalek bejot jong ka haki Ngut ki Nonghikai haka pelau jong ka Skul ki Nonghikai kila kerpat neki kimi ki pa ban ujor ki pulin. Ya kane kamat ashimru da ke District Child Protection Union ki pulit kile thu baka hek jong ka Skul baru officer ka pule puthi jong ka blok kila jari ki keteng jong ki Ngut ki Nonghikai ka Panchayat Union Middle School ki blale ya kate ka kam mat hadin kata uhe ka pule puthi ulah hukum ban pensange kam nya kite ki Ngut. Hadin kane kite ki Ngut ki Nonghikai kila syakem bat sya sep patok haka santerik udam pang le thu ki pulit. U General Secretary jongka AIADMK u Edapadi ke Palaniswamy u belapen bra ya kejaya ki halor kate ke jingja haka pratere kurem phang haka jaka yang bos ha Krishna Giri ulapen pau ya kejing kendit halor kejing syale bejot jong kate ke Khynnah ka bapuli haka kelas 8 ula kenok baka Sorkar DMK kam syamlala ban pentikna bat ban ai kejing shngan ya ki Khynnah kan the ya ki jaka puli bat ulong bu menteri rang ba ka jela UMK Stalin ude benshim ne kejingkit kli haka bede bat kene kejingja bat ban pan mabru neki pan ba.